Khublei ïa phi para bangeit bad paralok baroh kiba ïashim bynta ha kane ka jinghikai niam jong ngi mynta ka step synakong jong ka taïew. Ngi ainguh ïa U Blei ba dang ri dang sumar ïa ngi ba ngi ïoh lad ban ïashim bynta ha kane ka jinghikai niam. To ngin sdang da kaba duwai khnang ban khot ïa U Blei un kyrkhu ïa kane ka kam kaba ha ka jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Sa shisien Blei ngi ainguh ïa me na mynta kane ka step synakong jong ka taïew. Ba me la ri la sumar ïa ngi iwei pa iwei haduh kane ka sngi bad ngi ngeit me sa ri shuh shuh ïa ngi kine ki por ba dang wan. Kane ka por kyrpad me phah ïa U Mynsiem Blei jong me un ïalam ïa ngi ban ai kane ka jinghikai niam kaban long ka jingmyntoi ïa ngi. Te namar kata te kyrkhu ïa ki paid ba sngap, kyrkhu ïa ki paid ba ïoh bynta kane ka jinghikai niam, te kyrkhu ïa nga ruh. Phah ïa U Mynsiem Blei jong me ha ki ha nga, un pynshai ki jingmut jingpyrkhat jong ngi, nang ïoh jingmyntoi na kane ka jinghikai niam. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka jingpule na Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 7, 24 ter ter. Namar kata jar uba sngap ïa ki ktien jong nga bad uba leh ïa ki, u long kum u briew uba sian bad uba tei ïa la ka ïing halor u mawsiang. Te u slap u la hap, ki wah ki la shlei bad ki la eh, ki la beh bad ki la paswut ïa kata ka ïing. Hynrei kam shym la kyllon, namar ba la tei ïa ka halor u mawsiang. Jar uba ïohsngew ïa kine ki ktien jong nga, hynrei u bym leh ïa ki, u long kum u briew uba bieit, uba tei ïa la ka ïing ha u slap, ha u shyiap, sorry. Te u slap u la hap, ki wah ki la shlei, ki la er, ki la paswut ïa kata ka ïing, bad ka la khyllem, bad ka la jot thiaw. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka step nga kwah ban hikai niam halor kane ka Gospel kaba ngi ïohsngew mynta. Ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 7, 24 ter ter. Jisu kren shaphang ka jingtei ïa ki longïing longsem lane ki shongkha shongman halor u mawsiang. Ngi tip baroh ki nongshna ïing kim shna ïing kat shaba lap kat shaba shem. Ki da peit ka jaka ka khyndew ka long kaba kumno. Kam dei khyndew ba shu kit nangne nangtai, nangta kin tih thliew nangta tei ka ïing. Te ki leh kumta ka ïing kan ym don nongrim, kan ym skhem. Te Jisu u ïanujor ba kata ha ka rukom tei jong ngi ïa ki longïing longsem jong ngi, rukom tei jong ngi ïa ki shongkha shongman jong ngi. Ïa ngi ïa kito kiba la shongkurim, ïa kito kiba dang shongkha shongman, u kwah ban ai jinghikai ha kane ka step kumno ban tei ïa ki. Kumno ban tei ïa ki shongkha shongman halor u mawsiang. U Blei uba dei u mawsiang. Ngi tip u mawsiang u dei u maw ba eh bha bad pynpait, pynshem jynjar bad pynpait ïa u. Te kumjuh ruh, ba dei ba ka shongkha shongman lada ngi tei ïa ka ha ka lor ka nongrim u mawsiang ba dei U Blei, kin ym pait, kin ym pra ki shongkha shongman jong ngi. Te kumno ki briew kin tei ïa ki shongkha shongman halor u mawsiang, halor U Blei na ka ktien jong u? Nyngkong, ki briew ki dei ban tip ïa U Blei. Kaba ar, ki dei ban ïeit ïa U Blei. Kaba lai, ki dei ban im ïa ka jinghikai jong U Blei. Kaba saw, ki dei ban saiñdur ïa ka shongkha shongman jong ki katkum ka ktien jong U Blei. Bad hangta kin sa tei ïa la ki jong ki longïing longsem halor u mawsiang ba dei U Blei. Ngi pule ha ka Baibl ba naduh ba sdang U Blei u la buh ïa kane ka shongkha shongman. Ha kitab Genesis lynnong ba nyngkong, 26, 27, 28. Nyngkong U Blei u ong, to ngin thaw ïa u briew ha ka dur ka dar jong ngi. Nangta u ong, to u la thaw ïa ki kynthei bad shynrang, bad u la ong, to nang kha, to nang roi. Kane ka pyni ba dei U Blei ba buh ïa ka shongkha shongman. Ha ka kitab Genesis lynnong ba 2, 18 ter ter haduh 24, U Blei u ong, kam long kaba bha ba u briew un sah marwei. Te ha ka history jong kata ka jingthoh, la ong ba u la pynïathiah ïa u Adam bad shim shyieng krung jong u, u la ai ka shyieng krung jong u ha ka im, bad ka im ka la paw khmat jong u Adam, bad u Adam la shongkha shongman ïa ka, ka dei kaba la ai shyieng krung U Blei ïa u na ka shyieng krung jong u Adam. Kane ka kren ba U Blei shisha u buh ïa ka shongkha shongman. Ha kaba lynnong ju 24 ka ong ba u shynrang ïehnoh la jong u kpa ïa la ka jong ka kmie, un ïasnoh lang bad la ka lok, kin ïa long kawei. Kaba mut naduh ba sdang U Blei hi u la buh ba ka shongkha shongman jong ki briew ka dei ban long kaba neh. Kaba mut kaba la saiñdur, kumba la ong mynne halor u mawsiang, ba dei ktien U Blei bad ba dei U Blei. Ngi pule ha ka jutang bathymmai U Jisu u la kyntiew, u la kyntiew ïa kane, u la kyntiew, u la kyntiew ïa kane ka shongkha shongman sha ka kam sakramen. Pule ka Gospel jong u Ïoannis lynnong ba 2, 1 ter ter, ha kato shongkha shongman ha Kana. Te u la kyntiew ïa ka shongkha shongman jong ka jutang barim sha ka kam sakramen. Ha ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Korinth, lynnong ba nyngkong, shithi ba nyngkong 7:4 u ong, shisien ba u ne ka ki la ïa shongkurim, kim dei shuh ïa lade, u lok um dei shuh ïa lade, ka lok kam dei shuh ïa lade, ki dei na ka bynta iwei ïa iwei. Kane ka pyni ba U Blei u saiñdur ba ka shongkha shongman ba ki arngut ki dei ban ïa long kawei. Ha kajuh ka shithi, shithi ba nyngkong Paulus sha ki nong Korinth, lynnong ba 7:27 ka ong, la teh ïa u rangbah ban im bad ka lok. Ban im bad ka lok. Kaba mut ka dei ka saiñdur jong U Blei ba ki arngut ki ïa long shikurim. Ka dei ka jingkwah jong U Blei ba ka shongkha shongman ba kan long kaba U Blei u la buh, kaba ki briew ki dei ban shim ïa ka ha kata ka rukom, da ka jingkhuid, da ka jingsuba. Kajuh ka shithi u Paulus sha ki nong Korinth lynnong ba 7:39 ka ong, la teh ïa ka kynthei ban im bad u lok. Peit kane biang ka hikai ïa ngi ba ka jinglong kordor, ka jinglong kawei, ka jingbym lah ban ïa pait, ym lah ban ïa pra ka shongkha shongman. Te ha ka shithi u Paulus bakhuid sha ki nong Ephesus lynnong ba 5:25, Paulus sneng ïa ki nong ba shongkurim, to ïeit ïa la ka jong ka lok kumba U Khrist u ïeit ïa la ka jong ka balang. Peit, haduh katta ka jingkhraw ka shongkha shongman kaba U Blei u buh naduh ba sdang ïa ka pyrthei bad ka ban ïai bteng haduh ban wai noh ka pyrthei. Ka shongkha ka shongman ka dei kaba U Blei u kwah ba ka dur ka dar jong u kan paw tyngkreiñ. Da kaba shongkha shongman ki arngut ki ïoh ki khun, ba ki khun ki dei ki dur ki dar jong U Blei. Dei U Blei uba kyrkhu. Hangne ngi sngewthuh ba ka shongkha shongman shisha ka long shongkha shongman kaba U Blei u kwah ïa ka ba ngin saiñdur ïa ka. Na ka bynta ngi kiba ngeit ha U Khrist, ki nongbud jong U Khrist, ngi long ki nongbud jong u namar ka ktien. Namar ka ktien. Ka kumjuh ruh ha ka shongkha shongman ngi dei ban saiñdur ïa ka shongkha shongman halor ka ktien U Blei. Ngi pule ha ka Salm 119, 105 ka ong ka ktien U Blei kumne: Ka ktien jong me ko Blei ka dei ka sharak ïa ki kjat jong nga. Ki briew ba tei ka longïing longsem jong ki, ki dei ban tei ïa ka halor ka ktien jong U Blei. Aïu ka ktien jong U Blei ka ong? Ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong ba nyngkong 9 ka ong ka ktien jong U Blei ka ai jingshai. Ki briew kiba bud, kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei, ka long ka jingshai ïa ki, bad haba ka long ka jingshai ïa ki, namar kata ka tei ïa ka longïing longsem jong ki ha ka rukom kaba bha, ka rukom ba miat. Haba ki arngut ki da ïathmu ban shongkha shongman, haba ki ïa sdang ban ïa pynithuh mei pynithuh pa ba kin shongkha shongman, bud sa ka jingïateh ktien kine kitai, ka don ka jingkren halor ka ktien U Blei. Ka balang ka pynïateh ktien ïa kito ki arngut halor ka ktien U Blei. Ha ka sngi ïathoh ar lai tylli ki jingpule, ka balang ka buh ba pule ha khmat kito ki arngut ba ïathoh, ha khmat ki paidbah ba ïoh bynta, ba pynsngew ïa ki ka jingkordor ka ktien U Blei, ba pynsngew ïa ki ba ka longïing longsem kaba bha kaba miat ka dei ban long ka longïing ka longsem ba tei halor u mawsiang ba dei ka ktien U Blei lane U Blei. Ngi pule Gospel jong u Mathaios lynnong 19:6. Ki Pharisi ki wan ban kylli U Jisu, to long ne em ban ïapra ka sohiem naduh ba sdang? Kynmaw ïa kine ki kyntien, ïa kaba U Blei u pynïasoh, u briew un pynïakhlad. Kaba mut U Blei u kwah ba ka shongkha shongman kan bha kan miat, ka dei ban long ka shongkha shongman ba la seng halor ka nongrim jong u mawsiang. Lada ngim sumar bha, kaba dang ïaid ki por, kane ka jingsaiñdur jong U Blei ka la sdang ban jah noh. Ki sdang ban saiñdur hi ïa la ki jong ki shongkha shongman. Ba dei na kata ngi i ka jingïapait jingïapra ki shongkha shongman. Balei? Namar ngim saiñdur halor ka ktien U Blei. Ngim im ïa ka ktien U Blei. Ngim ïeit ïa ka ktien U Blei. Lada ngim leh kumta, ka ktien U Blei ka kut tang ha ka sngi ïathoh. Dep nangta pat kam don ei ei shuh ha ka jingim ki arngut, bad na wan ki jingpynshoi, ka wan ki jingeh, ka pynshoi ïa ki ban ïapait ban ïapra. Ka ktien U Blei ka mut U Blei. Haba ki arngut ki shong kurim, sa uwei u dei ban don lang bad ki. Uta u dei U Blei ban ïaid lynti bad ki. Ka sdang ka jingim jong ki da ka jingdon U Blei ryngkat bad ki. Te namar kata mawsiang ba nyngkong, mawsiang ba nyngkong ban tei hok, ban tei bha ïa ki longïing longsem jong ngi, ngi hap tei ïa ka halor ka nongrim ka ktien U Blei, lane U Blei. To ngin saiñdur ïa ki shongkha shongman da ka ktien U Blei. To ngin im ïa ka jinghikai ka ktien U Blei, haba mad jingeh, haba shah tynjuh, ban shah pynshoi, ban ïapait, ban ïapra, ngin phai sha ka ktien U Blei, ngin ong ka ktien U Blei ka ong aïu ha kum kane ka por. Ha kum kane ka por ka ktien ka ong ïa ngi, ïai shah, ïai map, ïai im. Ki jingeh ki long tang kiba ta shipor, hynrei phin sa jop ïa ka. Lymda kumta ka shongkha shongman jong ngi ka long ka shongkha shongman ba ngi saiñdur hi, ka jingsaiñdur briew. Te haba saiñdur, ka jingsaiñdur briew ka ha ka shongkha shongman, te ka shongkha shongman kan sa pait ka sa pra. Mawsiang ba ar. Jisu ong ka ktien U Blei, ka ktien ba nyngkong, nga bynrap sa ar tylli ki mawsiang. Mawsiang ba ar dei mawsiang ka jingïeit. Ki arngut ki samla haba ki sdang ban ïaithuh iwei iwei, ki ïasyllok, ki ïaid lang namar ba ki ïeit. Nda la ïeit ka jingïeit jong ki, kin ong, ki ong nga ïeit ïa phi. Ka mut aïu kata ka jingong nga ïeit ïa phi? Ka don ka jingmut ba jylliew haduh katta katta. Ki mut ban ong nga ai, nga kloi ban ai ïa lade ïa phi. Ïa ka met, ïa ka phad, ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka jingim jong nga, ïa ka spah ka phew jong nga, na dong sha dong, nga mut ban ai ha phi. Bad kato ka nongsngap nongsap, ïohsngew ban ïohsngew, ban ïohsngew kita ka jingong, ki jubab nga ruh nga ïeit ïa phi, bad hangta ka sdang kane kata ka jingïaieit jong ki, sa poi sha ka poi shongkha shongman. Ïa ki ïing kiba ngi sah, kane ka ïing mane ba ngi don hangne. Kane ka ïing ba la tei da ki shyiap, da ki maw, da mo, da ka um, da u dewbilat, da ki tiar kita ba bun jait. Ïa ki longïing longsem la tei da ka jingïeit. Ka jingïeit jong ki arngut. Haba ki arngut ki ong nga ïeit ïa phi, phi ïeit ïa nga. Lada ki mut kumba nga batai mane. Ba kaba pat ngan batai sa kawei shuh shuh. Haba ki ong nga ïeit ïa phi, ka mut nga ïeit ïa phi khlem buh kyndon. Nga ïeit ïa phi khlem don ba pynbor ïa nga. Nga ïeit ïa phi da ka mon la jong. Nga ïeit ïa phi naduh ka dohnud jong nga, naduh ka jingmut jingpyrkhat jong nga, na dong sha dong. Nga ïeit ïa phi, wat hapdeng ki jingeh jingma kiba ap ïa ngi ha ka jingim shikurim. Ngan ïeit ïa phi. Te sngewtynnat. Ba te, kaba te, u mawsiang ba ar ba te ka longïing longsem jong ngi kaei, ka jingïaieit. Sngewtynnat, sngewkmen. Hynrei lada ngim sumar ba kane ka jingïeit ka kut tang ha ki sngi katto katne por, ki sngi ïathoh suki suki, tang ban ïapait ban ïapra. Kato ka jingong nga ïeit ïa phi lehse ka jingong tang na rmiang shyntur, tang ha jingmut jingpyrkhat, ha dohnud. Nada wa ka jingïeit ba ngi dei ban leh ei namar ba ngi ïeit, ngi phet ngi pra, ngi ïeit pylleng pylleng. Kano tylli ki ïing ki sem ba pait ba pra, lehse ngim mut kaei kaba ngi ong haba ngi ong nga ïeit ïa phi. Ha ka sngi shongkha shongman, haba ki arngut ki khlei ka jubab la ki ong nga shim ïa phi ban long u ka kurim jong haduh ka jingïap. Kaba ar, la suk la shitom. Kaba lai, la duk la riewspah. Kaba saw, la phi koit la phi pang. Bad kaba san ka ong ngan ri ïa phi haduh ba kut. Ngan ïeit, ngan ri, ngan sumar phi, peit. Hato ki nongleit kurim jong ngi kiba la ïashong kurim, ki phi ki samla ban shong kurim lashai, phi sngewthuh ïa kane ka jubab lak kaba phin sa khlei. Ngan long u kurim jong phi haduh ka jingïap, la suk la shitom, la duk la riewspah, la phi koit la phi pang. Ngan ri ngan sumar ïa phi long katba long. Kata ka dei ka jingtei ïa ka shongkha shongman, lane ka longïing longsem halor u mawsiang ba ar ka jingïeit. Nga la kren bun sien shaphang kane ka jingïeit. Ha kane ka taïew ba la dep ngi tip ka bor ka jingïeit. Ngi long briew man briew, ïa ïeit shi kurim, ïa phuh shi kurim namar ba ïeit. Namar ba ki arngut ki shi kurim ki ïeit, nangta ki sa ïoh ki soh jingïeit ki khun. Namar ki ar ngut ki ïeit shi kurim, kin ïeit ki khun, haba ki khun ki ïeit ïa ka jingïeit jong i mei i pa, ki ïeit ïa la ki para ma ki shimet shipara, ki mei ki pa. Kane ka dei u mawsiang ba ar namar kata ka dei ka jingïeit, ka jingïeit. Ïa phi ki ban pynkhreh ban shongkha shongman, ïa phi ki ba la shongkha shongman, ïa ngi ba don la ka jong ka jingim, hap saiñdur ïa lade namar nga ïeit, nga shakri ïa U Blei namar nga ïeit. Te nga ïeit tang ha ka por ba suk, nga long kum khun rit. Ha ka por ba kmen kum khun rit, por ba jynjar phet noh, suk ba phet, ban kaba shong kata kam dei. Te namar kata ka nongrim u mawsiang ba ar kaba ngi dei ban tei long ïa nongshim ngi halor ka nongrim ka jingïeit. Te namar kata im ïa kane ka jingïeit. Naduh ka sngi ba phi ïaid samla, ba ïa ong nga ïeit ïa phi, im haduh ka sngi phi khlei juban lang, bad haduh ba kut jingim ban ong nga ïeit ïa phi. Nga la ïoh ban sakhi ha kawei na ka ai sakramen ïa kiwei ba la khlad noh. Khlad noh ka long kmie kpa u don. Haduh kut mynsiem 30 snem ka kmie ka pang. Ha jingthiah u kpa u ïeit sumar sukher pynbiang na dong sha dong. Hadien katu ka jingtep itu i kong nga ba la ïap. Kylli kumno bah phi lah ban leh kat kane. Bah, padar nga lah ban leh namar ka jingïeit. Nga ïeit ïa i, i ïeit ïa nga. Nga la khlei ka juban lak ha ka sngi ïathoh nga ïeit ïa phi. Haduh ka jingïap mynta nga ïeit. Te nga ngeit ta rangbah i ong, in sa kyrkhu ïa nga na bneng namar nga ïeit ïa phi. Kata ka dei ban long ka jingïeit. Te namar kata mawsiang ba ar jong ka ban tei ki longïing longsem jong ngi ka jingïeit. Sdang da ka jingïeit bad ïai bteng kata ka jingïeit haduh ba kut jingim, phin ïohi phi sa, ngin sa seng ki longïing longsem kiba bha. U mawsiang uba lai ka jingduwai. Ki samla bad kito kiba la shongkha shongman, kiba la pynkhreh, kiba la shim ïa ka sakramen shongkurim, bad kito kiba ki sa ban sa shim, kawei na ki jingpynkhreh jong ki ban shongkha shongman, nga tharai ka dei ka jingduwai. Nalor ba ki pynkhreh ban don ka kam ka jam, ban biang ka rta kane katai, ban long luk ba la kham rak ba ka rangbah ym dei khynnah, kito ki dei ki jingpynkhreh, ym dei ban shu shongkha kum khynnah rit, pat don ei ei, kata ïa lade pat lah ban pynsa, ym don kam ym don jam, ym don kane katai, ka met ka phad dang rit, ka jingmut jingpyrkhat pat long ba la khreh. Te kawei ka jingpynkhreh ka nga buh ong mawsiang ba khraw tam jong ki ar ngut bad kito kiba la ïa shongkurim ka dei ka jingduwai. Nyngkong, u ka samla ki duwai man la ka sngi Blei, ka rta jong nga ka la biang, nga la long ba ready, nga la ïoh kam ïoh jam, nga la biang ka rta, mentally, spiritually nga long ready, Blei phah ïa nga kawei ka briew kaban long ka life partner jong nga. Kat kata ka briew, ym dei tang shipor apor, shi jingim katba dang im ha kane ka pyrthei, dei ban duwai man la ka sngi. Ba ki soh jingduwai U Blei u sa phah. Balei? Ngi dei ki jong U Blei te. Ki jong U Blei. Phi kynmaw ka Salm 127, iwei te te, lymda U Trai u tei ka ïing, tei lehnohei ba tei ïa ka. Peit, ngi donkam te ka jingduwai. Bad ynda la shem, la poi kata ka paralok, kata ka samla, u samla uba ngan ïathoh, ka ïathoh. Duwai Blei ïarap ïa nga mynta ban ïaineh bad une u samla haduh ban da kut. Ïarap ïa nga ban ïaishah ïa ka jinglong jingna jingbakla jong u. Ïoh lashai nga lap jingna jingbakla, nga phet na u, phet na nga. Kata kam dei. Hap donkam ka jingsynran. Te na kane ka daw Jisu ong ha Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 15, sa khlem ma nga phim lah ban leh ei ruh em. Nga tharai u mawsiang ba lai, nga tharai bun ïa lehse ngam tip, ïoh nga bakla. Lehse bun ki bym leh ban duwai na ka bynta u lok na ka lok man la ka sngi. Na ka bynta ka samla, u samla man la ka sngi, na shuwa ban ïa poi, kha poi man, na la ïa poi, ban ïa duwai, ban ïaineh ha ka jingïeit haduh ban da kut. Perseverance, donkam bha. Sdang bha ïa kano kano ka kam ka suk eh ban poi sha ba kut, khyndiat ngut ki kut. Balei ngim klet ïa U Blei? Ka shongkha shongman kam dei tang jong phi ki ar ngut. U Blei u dei ban don ryngkat bad phi. U dei ban ïai ryngkat bad phi. Phi sdang ban ïai lynti bad U Blei. Sdang ïa ka da ka niam ka rukom ma ka sha ïathoh. Te jingitynnad, ka jingphuh pynphieng. Dep nang to pat ym don ei shuh lehse. Ïa U Blei ngim poi shuh, ïa U Blei ngim duwai shuh, ïa U Blei ngim ïeit shuh, ïa U Blei ngim kynmaw shuh. Haba kumta, kato ka longïing longsem kan sa long thik kum ong Jisu mynta na Gospel. Ka ïing ba tei halor shyiap kan sa pait, kan sa pra, ta shu wan u slap, wan ka lyer. Te namar kata u mawsiang ba lai, Nga kyntu nga hikai niam ïa phi ko paid U Blei, sngewbha shim ïa ka jingduwai kum uwei u mawsiang ba donkam tam. Sdang da kaba duwai ha U Blei ban ïoh u ne ka, u lok ne ka lok, na la ïa shong ban ïa duwai, markylliang ban ïa ine, ban ïa shah, mata ban ïa duwai ha ïing ha sem, hikai ki khun ki kti ha ïing ha sem, ïa duwai lang. Ka ïing ka sem kaba duwai lang, ka dei ka ïing ka sem, ka dei ka longïing longsem kaba neh. Te namar kata nga buh u mawsiang ba lai ka jingduwai. Ko phi ki samla, ba pynkhreh ban shong kha shong man, sdang ban duwai. Lada phi la bit la biang, lada phi la don ka kam ka jam, phi la heh ka rta, phi la pynkhreh na ka liang ka met, pynkhreh ka mynsiem, sdang ban duwai. Namar kata ka dei ka jingkwah jong U Blei ïa phi. Ba U Blei u sa ai. Kam dei ba nga shu tam ïa ka briew, kumba thied jaiñ leit sha ïew, thied kawei ka jaiñ, tynnan, poi ha ïing, oh ka la pei, oh ka bam long. Te ban ka jingshim ïa u lok ne ka lok, ka dei ban long ki soh jingduwai. Bad ynda ïoh ïa ka bteng biang ka jingduwai, mar ïa don lang baroh arngut, duwai ban ïaleh haduh ba kut jingim jong phi shi kurim, kata ka dei jingkwah U Blei. Te namar kata para bangeit, ko men ko para, nga buh lai tylli ki mawsiang. Kaba nyngkong U Blei u buh. Mawsiang ba nyngkong dei U Blei. Dei U Blei. Ïa u ngi hap ïeit, ngi u ba hap ithuh, ïa u ngi hap ri jinghikai jong u, ngi hap kohnguh ïa ka ktien jong u, kumba la ong mynne. Bad kaba ar, ka ban tei ka longïing longsem ka jingïeit jong ki arngut, ka jingïeit. Naduh ba sdang ban ïalang samla haduh ban da kut dei ban ïeit. Kaba lai ban kyrshan, ban ïarap ïa phi ban leh kito ki ar tylli ki mawsiang, ïa ka mawsiang jong ka jingïeit. Ba ka jingïeit Blei, donkam ka jingkyrpad ïa U Blei man la ka sngi. Kumba ngim bam ja tang shisien la kut, ngi bam man la ka por, duwai man la ka por. Khnang ba ki jingïatei jong phi ïa ki longïing longsem ki long kiba neh, bad U Blei u kyrkhu kyrdoh ïa phi. Nga duwai ba U Blei un ai jingshemphang, ai jingshimstad ïa kito ki ban tei ki longïing longsem jong ki, kin tei ki longïing longsem jong ki halor kine ki lai tylli ki mawsiang. Mawsiang ba nyngkong U Blei, kumba la ong Jisu mynta, kaba ar mawsiang ïa ka jingïeit ki baroh arngut, kaba lai ka jingduwai ki arngut ha la marwei. Ïa duwai iwei iwei ha la marwei, nangta pat baroh arngut man la ka sngi dei ban ïa duwai lang, shuwa ban thiah, shuwa ban dem, shuwa ban bam, shuwa ban dih, phin i phin ïoh, phin i phin ïoh ki longïing longsem kiba bha kiba miat. To U Blei ai kine ki jingkwah jingangnud jong ngi. Ai ba kane ka jinghikai niam mynta ka step ka long ka jingpynpyrkhat ïa ngi kumno ban tei ïa ki longïing longsem jong ngi. Te namar kata to ngin pynkut da ka jingduwai jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khublei shibun Blei Trai Kynrad, hikai ngi mynta ka step kumno ban tei ki longïing longsem jong ngi. Ki nongrim ba donkam tam. Ka phuh ka phieng, ki imlang sahlang, ki phuh ki phieng, ki ïing, ki longïing longsem. Haba ngi tei ki longïing longsem ha ka rukom kumba la kren mynta. Ïarap Blei Trai Kynrad ïa ngi. Ngin shim ïa kine ki lai tylli ki mawsiang da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut jingpyrkhat babha bad men kyrkhu kyrdoh. Me dei ma me ba mang ïa ka shongkha shongman ïa ngi ki briew jong ka pyrthei ban roi ka dur ka dar jong me. Te kyrkhu kyrdoh namar kata ïa baroh kito ba pynkhreh ban tei ki longïing longsem jong ki ha ka jingim man la ka sngi jong ki. Kyrkhu Blei kine ki paid, kyrkhu ïa nga kumjuh. Ngi pan ïa kine da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Trai u don ryngkat bad phi. Ba ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kan hiar halor jong phi, kan ïaishah barabor ryngkat bad phi.